บัดงาวันทางนี้ก็ลงบันยาสลบที่บันกลิวจิมุดเกยกระดาวเกยกระลงอีกที่บันมีเรียงเซชิเซียนพวกมาดันนักบันตาวายที่เขาไปจงที่แต่ดินบางอีหลายโยเอกจริงๆkerenนี่ละสุทุเกยกะjimat jing dawa ke jong ki hoi ke jing dawa ka kalong ka ba syong nia ba dei ru pakim yo ringi sutu ka sarkar ru ka don la ka jong ka jing kri ba kalong ka jing khiai ka sarkar ru rewat la ka taru ka sngo ba na kalian ka jong ba ka parti ka ba nga don ngin persngo ka sarkar ya ka ba kadiban simkhia bat ban lei la da kamla 100% ru at least kadiban don ka jing ya keren kadiban don ka jing ya negotiate kadiban don ka ega mangin ya keren kalau ngin ya keren across the table kam dei bandon ka jing ya keren hamadan hamadia dei bandon ka nono ka jing ya pen I bor rei ngasno ban tempat di leader juga action balada ka sarkar ka khot ya ka jing ya keren mani penbet ngasno kata hi di garanti ka bangin yo ega solution nama ka problem kan don bet rei ka kamram ka jungi ko kinong yalam kalong bangin find out the solution pi nga habang perkhat ya ka jing jung kini kino hikai SSA kalong ba hoy ka SSA kamdi ka scheme jong ka sarkar bagile ya kadi ka scheme jong ka sarkar India kapor ba ka sarkar India ka wanra ya kini ka scheme kang ni po state ko jungi hoy kalalong ka jing kerhu hakaba kisnong ki bamdan school gila yo school ki bamdan building gila yo building ba don no hikai gila yo no hikai tenrei kani ka ai ka jing hikai ru ya ka sarkar jela banang ni syakmat kadai banda pej benia ya gini no scheme ki badai jong sarkar India namar ngila amat haki snem ki bamanswa haka por jong ka operation blackboard ta ka bangi ong ka obi haka ba ki lawaseng ki school halor kata ka scheme apa ki lower primary tenrei hak ba khatdu pat ka poi ka por ka ba ka sarkar India sange no ya kajing finance la ni ban sanction ya kini scheme tena tak dawat ya kini scheme SSC mentaru masuk ka kadon kajing ma ka bakrau kala da ja ka sarkar India ka pansange dan kanong kajing bankhia ka bajur ya ka sarkar India tena tak daw ngaso ka sarkar India ka ban perkhat khia bahanang ni sumat apa sungkin halor ka ta scheme apa ka lower primary tenrei hak bakhat du pat ka poi ka por ka ba ka sarkar India ka sange no ya kajing finance la ni ban sanction ya kini scheme tena tak dawat ya kini scheme SSC mentaru masuk ka kadon kajing ma ka bakrau kala da ja ka sarkar India ka pansange dan kanong kajing bankhia ka bajur ya ka sarkar India tena tak daw ngaso ka sarkar India ka ban perkhat khia bahanang ni sumat apa kum kini ki scheme ki wan ka jela bat ka pemerintah kalau ada lepa kini ka burden ka bagi haban perkhat namar ba kan kino hikai bakin im ha kini juk pemerintah po hajar kamlong ka basuk bakin ran ni ka family ka di ban yo ka salary ka bakambyang ka jing seo ka bakambyang magila ada lagi kun ki ka jing ka pang ka sitong namar kimio ay ki alawan su iyo bitit tangi kini ka fixed pay tengah semua banang ni syakmat ka sarkar India ka haban perkhat bahaya kani kata ni ka jadi ka jing ka bakini kino hikai ki mat